Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Mar ïa ailad ki bor sorkar ban ot kba ha Lapangap, ka Hill Farmers Union HFU ka la ïalam ïa ki para nongrep na ka bynta ban leit ïarap ot kba sha Lapangap kaba dei ka jaka kaba la mih ka huri hura ha kine ki khyndiat sngi. Mynta ka sngi, Hill Farmer Union West Jaintia Hills District, hapoh ka jingïalam jong u President u Bah Mutshua Thabah, ha ryngkat ka jingsynran lang jong u President ka Central Body Bah Commander Shangpliang, ka la ïalam ïa ki nongrep sha katei ka thaiñ na ka bynta ban leit ïarap leit ot kba. Ki la don ruh kiwei pat ki nongrep na ki shnong kiba marjan kiba la leit ïarap ot kba lang mynta ka sngi bad haduh mynta ym pat lah ban pyndep ïa ka jingot kba. La ïoh ruh ban ïakren bad u President ka Hill Farmers Union Central Body u Bah Commander Shangpliang, uba la buh jingkyrpad ïa ki bor sorkar ban ailad ban ot kba tad haduh ban da pyndep lut baroh bad ka jingïapynbeit lane ka jingïapud kam dei ban long u mawjynthut na ka bynta ka jingot kba. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ki nongrep hapoh ka shatri jong ka Hill Farmer Union, na ka liang jong nga kum u President jong ka Central Body, nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba na ka liang jong ki bor sorkar ki la lah ban pynïoh ïa ngi kane ka lad ban ot ïa u kba. Te na ka liang jong ngi, ngi kwah ba kan don ka jingïapynbeit, kan don ka jingïakren ba kan ym pynkut tad haduh ba ngin da lah ban ot lut ïa une u kba, namar ba kumba phi i mynta na ka liang kum ka nuksa napoh ka Hill Farmer Union West Jaintia Hills, hapoh ka jingïalam Bah Mutshua, ki ngi la wan kumba hynriew tylli ki pick up ban wan ban ïarap sha kane ka jaka na ka bynta ban ot ïa u kba. Te ki don ruh ki para shnong para thaw na kine ki para marjan marpa kiba la wan ban ïarap. Te na ka liang jong ngi hi ngi buh ka jingkyrpad ba ki arngut ki khlieh nongsynshar, u CM jong ka Meghalaya bad ka Assam ki dei ban ailad ïa ngi ban pyndep ban ot ïa une u kba bad ai ba ka jingïapynbeit ha u ba dei bad u pud u sam kan nang ïaid shakhmat. Te hynrei ym dei ban pyndik pat de ïa kaba dei bad ka jingot ïa u kba. Phi tip ka bam ka dei kaba kongsan haduh katta katta. Ki nongrep ki la pynlut ship ïa ka por ka bor la baroh shi snem. Lada kim ïoh ban ot, ka jingsheptieng ka long ka lah ban mih ruh ka jingïaumsnam. Te ngim kwah kaba kum kata kan mih. Kam dei ban don kum kata. Nga buh ruh ka jingkyrpad ïa ki para nongrep jong ka thaiñ Karbi ba kim dei ban pynwanrah ïa kata ka jingïaumsnam lane ka jinglong communal lane kata ka jing, ban don ka jingïasngew ïapher jaitbynriew. Hynrei ki dei ban ailad ba kan don ka jing, ka dei ban ailad ban don ka jingïashah ïa ngi ban ot ïa u kba. Te kumba phi ïohi mynta kum katei ka nuksa ka don katei ka kut shipai hangtei jong ki pulit Assam, te ngim tip na kaei ka daw, te hynrei ngi ïoh jingtip ba ki la wan buh mynta u snem. Te ngi ngeit skhem ba kiei kiei baroh ka jingwan buh ïa ki pulit kam dei ban long ka daw ban pynma ïa ki nongrep. Ka dei ban long ka jingshngaiñ. Lada ki wan buh ïa ki kut pulit kum hangtei, lada ki wanrah ïa ka jingma kata ngim lah ban pdiang. Lada ki don makna ki dei ban long ka jingshngaiñ na ka bynta jong ngi. Te sa shisien ngim tip ïa kaei ka daw kaba pynlong ban mih kine ki huri hura ha kine ki khyndiat por na mynta ba ngin ot ïa u kba, hynrei tang kawei ka long ba ngim kwah ba lada ka don kata, namar ngi sngewthuh ba kan sa don ka election sha Assam ha kine ki ban wan. Te ngim kwah ba kan kylla long politics ban wanrah pat ïa ka jingsyier ïa ki nongrep ha kaba dei ban lum ban ot ban lang ïa u kba. Te shisien na ka liang jong ngi kum ka Hill Farmer Union ngi kyrpad ïa ki para nongrep jong ka East Jaintia Hills, West Jaintia Hills, Khasi Hills baroh kawei ba kin wan ban ïarap lem ïa ki nongrep shane ban ïa ban pyndep noh ban ot ïa une u kba.